Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ki paidbah ba bun balang kiba ju im kamai bylla mynsngi ban thied khaw da miet, ki la kyrpad ïa ka sorkar jylla ba kan pyrkhat lem ïa ki paidbah nongshong shnong kiba duk ba rangli, da kaba pynhiar noh khyndiat ïa ka jingshim khajna na ka petrol, khnang ba kan ym ktah kylla pat ïa ka leit ka wan jong ki paidbah nongshong kali, kiba la hap ban siew da ka dor bai kali kaba kham rem na kaba ju long baroh ha ki snem ba la leit noh, na ka daw ka jingkiew dor jong ka petrol na ka por sha ka por. Naduh ba ka sorkar jylla ka la ai jingbit ïa ki kali kamai ban sdang noh ïa ka khih ka kamai ha ka jylla Meghalaya baroh kawei, hadien ka jingkhang khyrdep ïa ka shnong ka thaw na ka jingwan sar jong ka khlam jingpang Covid-19, ki kali kiba ju kamai man la ka sngi ki la pynkiew marshiteng ïa ka dor bai shong kali, namar ba ka sorkar ka la khang pyrshah ba ym dei satia ban kit bun ngut ki nongshong kali. Ki nongtrei sorkar, ki nongbylla sngi lem bad ki nongshong ïew, haba ïakren bad ka Batesi TV ki la pynpaw ïa ka jingsngew syrtok ha ka leit ka wan, namar ba ki la hap ban ïaid da ka kjat thop shi thop da ki kynta ban poi sha ki jaka bylla. Ngi ïohi ïa ka shitom ban leit ban wan. Mo, sa kawei pat bai taxi, bai petrol dang kiew, dang kiew man ka sngi. Sorkar dei ban leh ei kan ban pynhiar ka petrol. Halor kata pat ki briew se ruh jynjar em. Ka kta ïa ka pla ki briew se ba duk ba suk baroh ban leit ban wan. Tu ba plan kali lei khamtam. Jynjar hi, tu khamtam tu ba na jngai ei lei, ba don kam hangne, Shillong ei, ban dei ba strike kali te. Tu ba don kali te ym ïa ong hi re, dei tu bym don kali te la jynjar hi, leit ka wan na skul ei, ba tu skul. Jingeh phi jynjar pat ba slem jingeh. La ba pynhiar. Ba pynhiar. Te jynjar ba duk te bym don pisa. Jynjar ba pyn da don ba duk. Teng teng da slem skul ing te bym don pisa te pynkiew ba da jynjar. Ka jingshem jingeh ki dei kiba trei shabar. Kiba trei shabar district. Namar kiba trei shabar district barabor ki hap leit da ka kali kamai. Te lada kali kamai kim leit kamai, ka mut ki nongtrei ruh ki la duh hi ban leit. Te ka jingduh kam dei tang nongtrei paidbah, ka dei ka government, ka government ka dei ki paidbah hi. Na kata ka daw kaei kaba nga mut ban ong ne ka long ba ka government ka hap shim khia kein, namar kane kam dei ka jingeh jong nga iwei marwei. Ka dei jingeh jong ki paidbah hi baroh. Na kata ka daw ka government ka hap ban shim khia, namar katkum ba ki ong ba ka tax jong ka state government ka la poi ha ki 30, 36 tyngka. Te nga tharai lada pynhiar noh ïa ka tax jong ka government, ka dor petrol ruh kan hiar, te ka bai kali ruh nga tharai lada ki pynneh kumjuh kumba long mynta ruh nga tharai kan biang. Ha kane democracy, synshar paidbah, kan hap don hi kata ka jingeh strike, kin hap pyni hi ka jingeh. Te nga tharai ka solution kan don hi, wat lada kan kham shim por shi sngi ar sngi lane haduh shi taïew ruh, tangba ka solution kan sa don hi. Te lada ka long kin pynkiew ka bai kali lane kin pynneh kumjuh lane ka government kan pynhap ïa ka bai petrol, ïa ka tax jong ka petrol. Te nga tharai ka solution kan sa don hi. Ngi kyrmen ïa kata hi, khnang ba kin ym suffer ki paidbah, kiba rit ba ria, kiba leit bylla, kiba leit trei sha jngai. Tang kata hi ngi kwah. Ka jingshem jingeh ka don hi namar barabor te ngi ïoh da kali ban wan. Te sha ka jaka trei ruh ngi poi dang kloi. Te mynta la wan ïaid kjat te ka shem jingeh namar barabor kumba ong mynne, dang kloi nga la poi sha jingtrei, te mynta la poi sngi. Jaka ban poi noh 7 baje nga poi noh 9. Te ngim ju mlien ruh ban ïaid kjat khamtam pyrthei leh suk mynta. Mut lang ki driver taxi bad ka government kein, ki dei ban pyrkhat lang te. Na ka liang ki driver taxi ruh ngi sngewsynei hi ka, na ka liang petrol ka kiew dor. Bad te Ka government ka dei ban pyrkhat halor kane ruh. Namar ka don ki dei ban don ka jingïatreilang de. Ka jingduhnong de ka dei ba ïa baroh hi ka ktah. Khamtam ïa kiba wan na shnong, shnong kiba jngai ba jngai, nongkyndong. Ha ka lang, ha ka liang ka ïadie ïathied, ka shim ka don beit ka jingktah da ki stait bun da. Nga shem jingeh hi lada pynkiew ruh ka ktah ïa u paidbah, lada pynkiew ruh ka ktah ïa ki driver ka dang kumno. Ma ka ktah lang da. Lada pynhiar ka bai kali ruh petrol ka kiew, ma ka ktah ïa ki driver taxi. Lada pynkiew ka bai kali ruh ka ktah ïa u paidbah. Te ka shem jingeh ba ngan jubab halor kata. Hooid, ngi bym don ba ngim leit da kali la jong te ngi hap leit ap ïa taxi. Te la kum mynta ka sngi ba strike kumne te ngi shem jingeh. Ba ki strike ki ong ba kiew petrol ba kiew ki ei. Te ngi ruh ngi hap ïaid kjat ngi poi slem sha office ki phi lut ki kam ki jam ruh hapoh office. Khamtam ki department ki bun kiba bun kam mynta. Ka thut ha ka jingtrei kam jong ngi. Bad mynta ruh ngi dang ïa poi ba ïaid kjat. Kumne ban sangeh, shi sangeh kali stop ka kali kamai ne. Ka jingeh bakhraw nga sah sha jngai, haduh Mawlai nga ïa kjat, kali bylla sha sa ila ban. Ngam lah shuh. Te dam leit bylla ruh, ngam da ei. At least da ïaid tang mat shiteng, tang shiteng ruh tang biang. Katkum ka jingsngew jong nga te ki dei kiba kin ïa pyndep na u ngut, kin pynbeit da kaba jai jai ba kin dei ban khang sah kumne. Jynjar palat ngi ban dei ban long. Ka sngewthuh iwei iwei pynbeit ïa kaba dei ba kin pynbeit. Lada ki leh kumne te jynjar lem baroh khoit. Ma ki kin duh kamai hi. Kata ka jingeh. Ka ïing ka sem dei kin pyndap ma ngi ruh kajuh hi. Jynjar lang. Don beit donkam sha Police Bazar. Oh, phin ap kali kamai na? Ai, kin, ba ngam don kali la jong te. Oh, te mynta ki ong ba kin strike kali. Te phin leh kumno? Jynjar kein, ngi hap ban ïaid kjat kein lada ym ïoh kali te. Oh. Te lada ki dang bteng sah ban strike ne, kaei ka jingsngew ki ba shu ki paidbah? Ka thut ka leit ka wan kein, namar ba ki kam kiba kyrkieh te ngi jynjar. Ban leit da ka kjat ka shim por ka slem ban poi ha ki jaka kiba ngi shu ban trei kam. Am ka jingkwah ka jong ngi te ka long ba ka sorkar ka dei ban pynbeit kein. Namar ki kali kamai haba ki strike, ki don la ka jong ka nongrim ka jong ki. Te ngi ki paidbah ruh haba ngi ïaid ngi ïeng, ngi shem jingeh. Ngi don la ka jong ka jingeh, ngi don la ka jong ka nongrim. Kane ka kam jong ka sorkar, ki nongmihkhmat kin ban peit ba ka jingïabit ïabiang lang kein. Ki kali ruh kiba kamai ki dei ban bit ban biang, kin ïoh ka jingim, kin ïoh ka jingmyntoi. Ngi ki paidbah ruh ki bym don kali la jong, ngin ïoh ka lad ban pyndep ïa la ki jong ki kam ki jam ha ki jaka bakla bakla. Ngin suk ka leit ka wan kein. Ka kam ka jingmyntoi bad ka sorkar kein ban pynbeit ïa kine ki. Ka don ka jingïabhalang kein. Ha baroh arliang, na ka liang paidbah, na ka liang ki kali kamai. Shuwa jong ka lockdown te ngi ju siew tang 10 tyngka. Hadien nangto te ngi la hap siew noh 20 tyngka. Te haduh mynta ruh kane 20. Te ki shim tam te ngi jynjar kein. Jynjar. Ngi kiba rit ka jingïoh te lada heh than ka bai kali te ngi jynjar kein. Ngi shem jingeh shibun kein lada ka bai kali ka heh. Ki jingmih jong ngi kaba rit. Ngi shem shibun kein jingeh lada ka ïoh. Ngam leit da ka kjat, ki jaka ba ngin poi ha ka jaka trei da ka kali tang 10, 15 minit. Mynta ngi hap ïaid da ka kynta kein. Khamtam ngi kiba la noh ka met te kata kaba la heh te ban ïaid kai, ban ïaid kjat jngai te ngi jynjar. Mynta ki dor u biang bapli, ne kamai u jynjar, kamai kumno. Dei. Te baroh shi katta ka dei ka lockdown. Te ka lockdown ngi la shem jynjar, ngi lei ba hok ban trei beit bad kumno kumno ruh. Bad sngi bad miet ngi hap ban trei beit. Te ïa ka don beit ngi kiba trei hapoh hospital bad ki police department ngi long jynjar. Jynjar ba ngi hap ban beit. Kumno ngi pep, wat tang ngin slep tang shi kynta ban poi jingtrei ngi la shah bun ki jingkren teng. Ta ngi shem jingeh bha. Te phi shong kali kamai ne kumno man ka sngi? Man ka sngi kali kamai. Ngim ïoh kali ne. Te mynta lada phim ïoh kali phi leh kumno? Ngim ïoh kali. Ngi ïoh pyrshang ban ngan ïoh. Barabor teng teng ngi ap shi kynta ar kynta. Don teng teng haduh 3 kynta ngi nang ap. Ngi lait duty 6 baje, teng teng 9 baje ngi nang ïoh kali mynmiet. Long da dei jan miet kan. Ngi ap naduh 6 baje, 6:30 tu, haduh 9 baje, 9:30 ngi nang ap kali. Don teng teng wan kali na shnong shnong tu wan buh nongpang lane ki wan buh ba ha ïing, ïoh da kita. Ngam i ban don kali kamai. Ha. Te lada ka dang bteng beit kumne kali ba ki strike kumne na ka liang na phi, phi ba kai ka jing. Ngi hap ïakren government. Ka government. Ngi hap ïakren government, ngi kiba trei hapoh ka ïap ka im te government ka hap pyrkhat. Kumno ngin wan naduh 17 kilometer. Ki don kiba sah haduh 20 kilometer. Kin wan kumno da ka kjat. Kiba sah hajan da to, pli kin ïa beh mo. Hynrei ngi ba sah sha jngai, nga sah ha Lad Mawreng. Ka don 16 kilometer. Ka don kiba sah Mawngap, don kiba sah Marbi, don ba sah sha Mylliem, don ba sah sha Nongkrem, sha Smit. Ngi shem jingeh bha kein. देख क्या होता है, तो हम शाम को गाड़ी पकड़ेंगे। Ngi don hi ka jingsngew namar ba ki la strike ki kali, khamtam ngi kiba wan ïew man ka sngi. Ngi shem jingeh hi. Ngi la shem jingeh kein khamtam ka bylla ka sngi, khamtam ka ïing ka pateng ba man ka sngi te. Namar ba ngi im beit ha ka khaïi pateng ha ïew. Kum ngi ki nongïew te ngi sngewdon hi kein ka jingktah. Haba ka bai kali ruh ka kiew dor ka rem, te kamai jong ngi nangne na ïew ruh ngim dei kiba heh kiba rit jingïoh. Te ngi kwah hi kein ba ka kali kan ïoh ka dor kaba biang kein kumba ngi long mynshuwa. Mynshuwa ngi shong ïa ka kali saw ngi ïoh 20. Mynta pat ki shim 40. Te ka taxi ruh mynshuwa ba dang ha ka por ban pat don kane ka lockdown, ki taxi ruh ki ïaid ki kamai lut, te ngi shong ka dor 25. Ynda mynta pat ngi shong 50. Te ka la ktah hi em ïa ngi kiba kamai iba rit, ym dei jingkamai iba heh. Kata kein ba ka sorkar ruh kan ïoh sngew lem kein ba ka umphniang ruh kan pynhiar dor kein ba ngi kiba kamai ha ïew ruh ngin kham ïoh kaba duna ka bai kali. Ngi sngew ba ka dei kumta hi kein. Ban da kane kali kan shu strike sah kumne lei te ka la ktah shuwa ïa ngi hi em kaba rit ba ngim ïoh leit bylla leit sngi. Te ngin ïaid da ka kjat te ngim lah, ngi hap donkam ban shong ïa ka kali. Ïoh ngi sngew kumta kein mo ba ka sorkar kan sngew kein ïa ba kine ki taxi kiba kamai te ki bapli ki ïap hi em, kiba kamai khaw khun nangtu. Te kim ïoh kamai shuh mynta kin set te kin ïa bam da ei kein. Ba kan buh beit da ka dor kaba biang de. Namar teng teng ngi leit ïew ong. Uba shim 40 ruh to, uba shim 50 ruh to, uba shim 30 ruh to. Te long ngim ju suthuh suthaw shuh re. Namar lada ka biang beit pat ka dor long ngi ruh ki nongshong ngi la tip beit te ban ai ka bai kali katno. Lada ngi shong taxi katno, lang ngi shong kali saw katno, ka long kumta kein mo. Kumba ju thep ki la long mo, ki la thep beit katkum capacity te mynshuwa san ngut kin thep, ki la shim 40 i kali saw. Te mynta pat ki la thep beit katba long ban shong. Teng teng thep kaba mon shim kaba mon. Ki pynhap tang 10. Na ka 20 ki 30. Mo. Te ngi te kumta ngi ki nongïew te ngi sorkar ka donkam ban pyrkhat kein ban pynhiar ban ei phi. Em ka dei ban bishar lem kein. Ka dei ban bishar ma ka kein mo. Ba kan ym ktah ïa ngi ki rit.